Kebaan ke expectation ke jong ki pai ba kolong ba kham tam sa ngin nong kondong ki ong ba la dengi pen kela lagi jit no da ka wei pat ke parti thamai kum ka parti BPP ka kam sarkar kan wat hi na ye nga aduai ban ngakit bok ki ruyang bakan lom na kenang ba kitu ki bapli ki badon hanong kondong ki khon ki bapas BA ki bapas MA ubak prosto numla ban ai menta katem ke pasang lek si hakane ke jikla yok wan wat hi ke sarkar naye ba phin yok kam phin yok jam dengan somong ya kan niru nga expect bakat kum ke jing anglut jong ki pat ba ke jikla kham tam hanok kendong jungi ki ba keren da ke basai ba lada la ban penren ye kan BPP lane ye ki wei politik parti badon hapok ke sarkar ka bangun ka kam sarkar kan wan be hi maka siaki kon gi ti jongi ki balapas ma te kata ka bang ngayo i ya ka web ka ba mi ko malom ta na ho pi ngakit bok ke ruang bakan lom sisa kane ka jingong jong imadu preston kamde ke ba sisya ngiki paj ba ngim julap bakau VPP ka kular pan aikam sarkar ya borkhot ila longkat udip TCM kumno imadu imle ran ban kren ye ki kintin su thauhi kum kine ki jai kintin ki degi kintin ki ba syukar na surok nalor kataru kat hakakam sensyar khadar kami hapken baki riurong ba kin kren kat syabalap kat syabasyam haswa ba iba den in jubab ya kane ke jingong jong iba preston ngine thu swa mangi ki paj ba ya iba preston babale ngi ki paj ba ngi kristian ya ke VPP madu preston ngi ki paj ba ngi kristian ya ke VPP halor kine harum kabanakong hi kalong ba kadei ka parti ka bayu i jengai ka baar kadei ka parti ka bajukloy ban hikai o paj ba ha kelenti ka badei ka balai namar ki jing sengeurit jong kinong ilam jong ka voice of the people party nangta ka basaw kamdon ka jingle silyang khamat ha ka VPP nangta ka basan kinong mi khamat jong ka VPP hadin bakila job kimju penkerpang yalade na ki paj ba nangta ka bandriu kumbal ong kasur jong upaj ba ki kloy bandon hakaliang jong upaj ba nangta ka banyew kinong mi khamat jong ka voice of the people party ki jukloy ban penyarngkat bat ki rit kiria bat kata kalong ka badei e banle nangta ka bapra kadei ka parti ka ba iet ya ka hok bat ka ba pendon kam hok ya ki skim sarkar nangta ka ba khandai sam skim habashit habashai nangta ka ba sipeu kinong ilam ki ba shifting ya oblay nangta ka ba katwe ngisuhun ya ka jing trihok bat ka jing ilam jong ka voice of the people party hapo ke HADC kabakat ar bat kabakat du bat ngiti ba anda ka VPP kawan ha ka bor kan pai khamat sheki nong rep namar ki nong shong shnong jong ka meghalaya ki babun hi ki dei ki nong rep bat ki dang don bun pha ki daw babale ngi Christian ya ka voice of the people party henry nga suwan ra lengkot tangkine ha kani ka por ka ba menta lasdang mo ban ai kita ki jingkren kibas thap ban wo ya ke jimun ke perkhat jo pai pa ong ina don ke wasang malero ya ke linti jong the voice of the people party ba ha ka bukut pa ikre ban wo namar kita raw ni apalong di start oh hara ba kata ka party VPP don ke kren ba lada ka sinsha lada job puta UMP o ka kam nga sa sipahi hayeng hanglung yung kumpa kadi tang ke chisban ngiyong sa ngiyong bagai jing job ke jing hang MP election kadi ke jing stang ban tesong ban pri ya kata ke jing start ke jo ba bat nila pini sisa boleh upat ba ola start oh mentah ning hak banong di basian kin sadon di bangunan bandrung si Bisnong di tau di sepi di banang mentah kilayo kam balajok ke VPP laki tulok balajok ke VPP teng ladangi ngim pensiun tu kum kinong elam kilam nang ki mentau ba riki lalong MP de Dr. Ki kilipan kam
Mereka katakan dari kembali pular. Yo patba. Mereka yang jiat yang new MP ujungi. Bau lecture po parlimen banyak saat. Ya ke jiat jong ke jat beri bagi ke celah kami ini ke sini. Kami punya kam sarkar yang itu. Mereka di bandara itu mat jong ke jat beri. Ban penteri kam hot kuat ya kata family scheme. Ban ngitip. Ban yang nak ban lek ya kata. Balingi ngidon ngejengit ke besem. Bangin lak ban penggala. Ya, kali keri ke EEG. Bat ban ai. Kata kejing syan kejing kemen ni kejak. Baik. Kumnong idut. Nama ngidon kejengit Om Haladi. Ringi nget kau play ubagi syakri. Play ubagi syakri. Ubagi ingat donot kejengi. Habangi tuai. Habangi yam nam tangan cat beriu. Ulah ai kenya ni ke jinjok ke badan buram. Bat anda ulah ai ni ke jinjok ke badan buram. Ngatip un peliru ya ke lenti. Nak kata jongi bagi ai. Ya ke syakri kawan penhun yau patba.